Sembut Menteri Rambak Kejela ubak Presiden Tensang hak arkundai trik jemang. Laong basyan ke sorkar kan semenra daka police station. Bat ke fire station hak jaka ke balan. Hajan ke jingking Sherpi. Bat ke Tourist Information Center. Nalor ke office jong ke senjuk kirang basnong ke upper shlong. Ya kani ubak Preston ubak batru ya katanat kampok yang bat PWD. Ula penpau syakilat tai kubor hadin ka jingle jurib syakatika jaka haringkat ki he polin ki engineer ka national highway bat kinong mikman naka senjuk kirang basnong apa shlong. Kani ka jingle jurib ka long tang ban itu ya ka jaka hajan ka jingking folin Sherpi ha ka bangin sabu ya ka police station bat ka fire station bapura ong ubak Preston. Ula ong bana kalyang ki he polin ki balasan ran lang ya kila menjor ya kanika jaka. Menta kasngi lasan ran lang ya nga da Assistant Inspector General of Police Administration bat SP ke East Khasi Hills bat SP ke Shillong City bat ha kanika jingjurib na kalyang ke jongki kila penpau baka nika jaka kadai ke babiang pha bat bo iki artillery station. Ha kabaya day berkajaka kabaar ubak Preston ula ong baka sorkar kadon ni kajing temu ban ai kajing syakri ha kabaya day berkinong wan syangkai perthei bat ru na kabenta kajing don kam jugi borsnong. Ni perkat ban bo ya ka Tourist Information Center ha ka ni kajaka. Nalor kata na kalyang kasenjuk kirang basnong katanya apa shlong ru man kapor kila kerpat ya ka sorkar bakan ajaka kumba arajar haduk 1,000 square feet kenang bakin la ban shnaya ka office trekam kumjuk ka community hall na kabenta ki jingdan kam jong ka shnong ka thau ulaong. Ula benrap bahadin ka ni ka jingjurem un sakhot ya ka jingalang jong ka tanan ban penyat chakmat ya kini ikam kenang ban la ban shimi ki sinjam ki badan kam bat ban pen urlong kloy kat pala ya kini ki jing terwa. Haba keli halor ka jing kta jong ka ni ka surok folin ubak Preston ulaong kalaya rap shibun ban penduna ha kabaya day bat ka jing dhang kali. Nadu jingking Sherpi hadu bandakot ka surok folin menta ka shimpor tang Henryo hadu henyo menen. Hashwa ka ni ka surok folin ka ay kabadya kalong ba na henyo mer sa jingking Sherpi ka ju shimpor hadu kumba sopsan menen bat teng hadu shikenta ne palat ulaong. Nada pikiran halor ka jing pendam ya ka ni ka surok folin nga ong baka ni ka day ka jing kerku ka bakraw ya ka jela ya ki pat ba ya ki nong late nong wan ki barung bami na shlong ling ba ka ni ka surang. Mentay ngim dadan jing e shu ha ka baya day ber ka jing thang kali ha ka ni ka surok ula benrap. Hoot ki dangdon ki kam ki padang sa teng ban pendap purada ka company ula ong ha benram Shen Chief Engineer National Highway haringkat ke kinhun jong ka senjuk kirang basnong BDO ka melim bat ka company kan sa penlong ka jingar jurip lang. Te menta ka janmit for RBG Arswa nasko bahasibun ban ya conduct economic inspection jointly kabangi ya don lang na kaliang ki senjuk kirang basnong jong ka oposlong area bat kumju ru na kaliang ki officials jong ni nadu UCE jong ka National Highway na tanah kaliang ka Police Department UAIG PSPs ke don lang bat ngi bangi le ka benungpong inspection kolong ya kani ke jingking Sherpi ka bangi don ke jingmut bansna ya ka police station badu kumju ya ka fire service station ha katega jaka ka balai te kata kadi ka benungpong bat ka baaru ngipe ya kani ke jaka ka banang kaliang jong ka fulin baka srok mentakila dep artat baka don ka space ka jaka ka balai ka bangi na ka state government ngidon jingmut ban create ya ka infrastructure ka badai na ka bentaka kalak banlong na ka bentaka tourist center kala ni ka tourist information center ban set up ang ni bat kumju ru ka office trekam la ni ka ying dorbar jong ki senjuk kini ki rangbasnong jong ka ka area of Shillong Barakaway tinglai pek ngilai mi de hakini ki kendiat sngi ki banwan ngan sakot ya ka meeting bat ka tourism department lu pengin walk out ya ka bentak no pengin sna ya ka infrastructure ban pensuk ya ki turis ki ba wan bat ki ba kwa ban lek kai keleng saudong
syaki tan di paper jong ke jelam megala jongi ke bahap syadu syati sedauki ke bahap sesora ke bandia ru syadu syanong stoin la ni syadu karohil leng ba jong ke jaka tengai i ba ke jaka kolong ke ba don kam adu kata nak kalian jong ke street comment pengila ban penut kam nya ka komongopi yaki infrastructure ka bidei bat ka roi kapar bat ka pit kapiang jong ki ba jong ke jelam megala jong ki parok we oi kadon ko benta ka bidei ka ni ke area ka hap mar sanda bat ka defense land te yakaniru ngas ko tenat panyatu ipiba ngidon ke jinga day na kalian ka state government bat ka government of india ru ke jinga jan ke jinga day bat ka defense bat ki authority jong ka defense hakaba kumang piyo ay kan ka jakaru bat perkela furlin day da ke jinga tre sutom bat ke jinga tre lang jong ka defense ministry ru rengkat-rengkat bat ka state government bat ka Ministry of Road Transport. Te hakabide bat ini jaka kiba ngiyatungku kabangi propose sa gidi arteli kung mga pikin infrastructure ke bangi mod bat set up ya kanero ngin penting na bangin lake ya ban ong ya kaliang kabor sipay bagi kin sko bahaban ya support lang bat ka state government na barkani kamde na kamtaka individual interest kamde na kamtaka property jong nori jong no andre kalong na kamta jong ba jong ke jela mi kala parokwe te personally ngan sa simkia ya kani ban petikina begini ki proposal jongi kijing tumu jongi bat set up ya kini ki infrastructure hang ni hakini ki atli ke jaka kanlong ka ba yaj bet ka ba yare ti hakabaning kong nakaliang ka jong ka sanjuk ni ai kuble ye deputy chief minister jongi sir Preston Tensong kani kalong ka continuation hakato kami kedua aka arpoi tring janmet ka office ka jongi bad menta ka singipan ilawan ya kani inspection but apa persoalan ni ba kay kalong ka basong tenan haba mai iyo ban shim ya ka decision spot habang iyo ano yan pe hikum ni but kung ma-purify ya kate ko old British meta bridge footbridge te kumala ya decide himanda kasni ba ya kate gen kanlong ka police station kom fire service baru ya kani ka jaka ka bahaneng pat kabade jo ka HDCL nakaliang ka jong ka NSL but ludi kin Hanover na sport tourism haka ba kandan ka tourism center but kiwe ki utilities kabanginan kam haka ba kasnong kanya trelang bat ka sarkar but kumapi siya kani ka opposite ka jonga pat kani ka jaka ngatay nakaliang ka jong ka sarkar gidang pek perman ya kani ngila kala ya kani ka parking lot kom shopping complex haka ba kan is ya kani ka traffic bat ka parking kabade syakle yo yakini ki kali ki bawan nagithan rural areas but kum nakaliang ka sanjog ro ngishim kani kala ban ai khuble ya kani ka government chief minister i sir Preston bela shim ya kani ka personal interest ka jong i ban nang ni pan ning select siya po Bormani College hakabang i kermen ru ba sisen kasni katika Bormani College ru kan kalalong ka government people college ya sisen ngi ai kuble naman ngi ba kadon ka positivity ba nakaliang sunjuk ngin ai ka jingkarsyan ka pura ba nakajo ka poru ya kani hangni ka jaka hangni ka tourism center kan salong ru kinsnaru ya kani ka office jong ka sunjuk